hakan ka por ke bakenta ngadon ai ban ong hapdeng jong pi ngadon ai ban pen pau ban yathu ban pen sngau hakan ka por hapdeng jong pi umen sim ba khoi utrai umen sem ublai ukran badu ong kumne upasiaw ka donut janga ukentu yanga ban keren hakan ka por hapdeng jong pi ki long kpa ki long kemi ki khun samla kan thai bat chen rang umen sim khoi ublai ong kumne kini ki sngi ke bagi em ki long ki sngi ke ba khatu shisha nga ong ye pi ki long ki sngi ke ba khatu kene ka por ke ba menta ke bagi em ka por ke ba khatu shisha ko para bangai beet kene ka por ke bagi em ka por ke ba khatu kene ke ya ke bangi don ke ba menta kini ke ya ke bangi im ke ba menta kilong ke ya ke ba khatu bat ke ya ke ban kut no artat shisha nga ong ye pi what can sting what le bam sut nyao what le bam pat yao kini ki sngi ke bangi em ki sngi ba khatu por ke ba khatu ke ya ke ba khatu bat kan kut no artat ro no ong ye pi umen sim khoi trai o ong kum ne utrai jisu ublai jonga ukenrat jonga usem jonga uba jonga u Jisu Christ ubana Nasaret unom slam sho ula janwan shisha unom slam sho lada ki breu kin reki ben compare lada ki breu kin keren ha kan gajing snobit ki compare nga kan ka por nga ong yipi u Jisu ula janwan unom slam sho ula janwan ka jingrong no kanom slam sho ublai un rong no ialah ki jong un rong no ia kita ki besuspa ki jong un rong no ia kita ki balajit ki jong un wan ban shimti ia kita ki badai ki jong un ya lam ki shakapuram ki jong umun sim khoj ublai u ong kumne ukran kumne upen sngau kumne upen ki adok nut jonga uken tu yanga ban keren hakan ka por ka bakenta hapdeng jopi ko kilong kpa wat lute wat tu ye ka por ka jong ulai ko long kami wat penlek no ye ka por ka jong ulai ko ki khon samba wat pensep ka por ka jong ulai ken mau buram mi ka por ka jong ulai nyau kor keng kor ye ka por ka jong ulai kene ka jingem ko pi ring mensem kene ka jingem ba pi tan mensem kene ka jingem ba pi em ngane ka dok ai ka por ka ba khambun chau trai Jesus Christ wat tu ikapor jong blai wat lute ikapor ka jong blai wat pensep ikapor ka jong trai wat penle no ikapor ka jong blai kanang baka jing babe kanom lap yepi umen sim khoj trai u ong kum ne kini ki singi kini ki ya ka bamenta ki bor jingdom kada hiert mai ki breu bat kita try dan bor haki brain kini kita let dan bor kini ki bor ke jingdom haka jingem ki breu kini ki breu kim snau tho kim champang kim snau tho kim champang
kim tep baki bor ke jingdom kila trai dan bor haki brave ki sni ki yang ke menta ke jinga tharai sniu ke jinga mut sniu ke jinga tutshan haki ki yang ki sni bakanta ke jing trai dan bor ki bor ke jingdom lada pikwa ban yo like ni ki bor ke jingdom lada pikwa ban yo ka jing palai ni ki bor ke jingdom one out try Jesus Christ ublai jeng yu ba e fi uba palai yang ai pi na ki bor ke jingdom kanai ka khobor uman sim ko yu try ai kanai ka bor ka bangan pen sngau ka bangan pen pau ka bangan yatu ipi ka bangan ong ipi ha kanai ka bor ka bakanta ngai weri pi bat nga kan tu ipi palai ka bor ba koridor jampi ban syak skor na ka ketien ka jok belai ban pediang ru ka ketien jok belai ban ka ketien ka jok try kan dayo ban dapat syak bor ipi kan dayo ban kersyan bor ipi ha kanai ka bor ka bakanta ladon ka bible hajan jampi ladon ka ketien ka jok try hajan jampi syem ya pelit lang bat ka ban pulih ban puson ban pinyok man ki jingbam ki babang ke jingbam ke bathiang pin syam kata ke jingya syam bathiang bat try ha kana ka por ke ketien jo belai kalong ke babang ke ketien jo belai kalong ke bathiang ke ketien jo try kalong ke baem ke ketien jo try kalong ke badan ka por ke ketien ke jo try kalong ke syarak ki jat ki jonga ka jongpi ke ketien ke jo belai ke bakersyan ke jing em jonga bakersyan ke jing em jongpi la dam dan ke ketien ke jo belai ke ai ban GIP kaya ban GIP piju perkat em piju perkat em yelade nganga perkat yelade nganga puson yelade kene ke GM ga jonga la dam don ga ketin ga jomlai kaya ban GIP nga dengan ai ngo yo try ni ai ngo yo blai ni yo ga ketin ga jom try ka benta na ga ketin ga jomlai ka bangadon ban pesnyau apa deng jom pia kene ke por ke bekenta kata ka de ka situ pol apostol cikinong Efesos kesan kalau nong kada khot ke bakat real ikin tien bagi kitien jom belai bagi ong yang bagi ong yefi ke bakum ni sngat ngan pulih daga basuspa e kapor naba kini kisngi kilong ki basnio naba kumta tuat long pi ki babik hanrai ki ba syampang ka ai kamon utrai ka ketien ke jong belai ki kitien ke jong try ka ketien ke jong try ka ong yanga ka ong ye pi daga ba tip ye kapor daga ba snau thu ye kapor daga ba suspa daga ba suspa daga ba ai jingkai daga bu jingkai daga ba snau thu ye kapor daga ba tip ye kapor daga ba suspa ye kapor umun sim khoj belai ong kum ne wat tu ikapor ka jong belai wat lute ikapor ka jong belai wat pen leno ai ikapor ka jong belai wat pen sep ai ikapor ka jong belai wat pen leno ai wat pen sep ai wat tu wat lute ikapor ka jong try ikapor ka jong belai kini ka jong jong mun sim khoj belai na ong ipi kilong kpa na ong ipi ki long kami na ong ipi ki kon samla kan tebat shen rang ha kan ka por ka bakanta pelut ka por ka bakambun bat ka babun ban syong ki kejat ki jong jisu pelut ka por ka jong pi ban pendam yelade ban penret yelade ha ki kejat ki jong try Jesus Christ pelut ka por ka jong pi ai ka por ka bakambun shoblai ban mane yo try ban mane yo try pelut ka por ka jong pi ai ka por ka kambun shoblai ban i yo try ban shakri yo try ban pen sngo baha yo try ban syak skor ka ketien jong try ban syak skor ka sur ka jong try no ong i pi ko don ki por ki ai paro
Henry ka jing em kom ubreu. Ka jing em breu. Ko para bangai pe. Ko kian men ki be it jeng hok trai Jesus Christ. Ko ki kon be sus bak ki jong lai. Dan kapor bangin mane yok trai. Dan ki por bangin syong ki kejat yok trai. Dan ki por bangin pendam yeladi, bangin penret yeladi. Haki kejat kun rahat jeng Jesus. Dan ki por ke bangin syakri yo. Dan ki por bangin pensiau bahaya. Dan ki por ke bangin empan. Ya kata kapor ke jong ubelai the wat lute ya ka. Wat lute ya ka. Wat tu ya kata kapor. Wat pensap ya kata kapor. Wat penlek no ya kata kapor. Kini kisi bagenta bangayo iki breu. Kim dan por syo ban syakriyo try. Kim dan por syo ban duai. Kim dan por syo ban pulih ketien jong belai. Kim dan por syo ban syongi kejat ke jong try. Kim dan por syo ban dam hagi kejat ke jong try. Kim dan por syo ban persingau bahaya belai. Yelah dia bade ki penbiang kapor tik-tik. Nak bentah ka dok bade. Kapor kia bek kia penbiang tik-tik. Henry, wat ikapor ban maneyo belai. Ki hap sangat. Kena yelah dia piluti kapor ke jom belai. Wat ikapor ban duai ru. Ki sangat ban duai. Kim dan por. Ki syu duai ting dap. Kena komut ba piluti kapor ke jom belai. Kapor ba pindam ke jat jong try. Kapor penrit hagi kejat ke jong try. Kapor ba pin pensengau bahai try. Kapor pin syakriyo try. Pim dan por syu. Pila sengau kerki. Syulat tengdat ika neka bentah ke bakan jaman sim. Neka bentah ke bakan jabalai. Neka bentah ke bakan jaman sim. Neka bentah ke bakan jabalai. Kisyu pendap rukam syulat rukam. Namar ka jing sengau kerki ke mensim. Namar ka jing bunkam. Namar ka jing sengau kerki ke doknut. Ka jing sengau kerki ke jing mutcing perkat. Sengau kerki ke jing em kisyu pendap rukam. Kiai ke bakan jaman sim kisyu pendap rukam. Kiai ke bakan jabalai kisyu pendap rukam. Kene ka dei ke bakata bakila lute ke por ke joblai. Bat kila tu ke de por ke jong oblai. Kene ka dei oblai de besngau si yang ai ya pi ke si bakat duk ke ya ke bakat duk mementa. Na ong pi. Umen simu koi try ong ko ne. Wat lute ke por ke joblai. Wat tu ke por ke joblai. Wat pensam ai. Wat penlek no ai. Kini isi bagi em. Kisngi ke bakat tu. Kapor bakat tu. Kaya ke bakat tu. Penkeloi lagi kopar banget baik. Tolong bala keloi ke donut ke mensim ke jingem jingmut ci perkat jompi. Pelut kapor ke kam koridor. Ban syang kejat prai Jesus Christ. Ban mane yuk try Jesus Christ. Ban syakri yuk try Jesus Christ. Ban iit yuk try Jesus Christ. Ban pensengau bahaya. Wat ike ke bakan jabalai. Wat ike ke bakan jaman sem. Tu terang, tu seliang dik-dik. Ya kita ke jingbam ke bakan jaman sem. Ya kita ke jing ai sengau bahaya ke jom lai. Suk utau berterang. Suk utau berseliang. Unyo bam, unyo di. Nega keti ke jom terai. Ke jing tengan, ke jing kedang, ke jing tiang, ke jing bang. Nega keti babahas bun yo terai. Nega keti jeng ke jing islai ke jom terai. Ngaong ipi. Ko kita iit ke jong utrai. Ko ki kon besus bak jong lai. Lada pim syakri utrai mentah. Pin sababi. Lada pim iit utrai mentah. Pin sababi. Lada pim pensengau bahaya utrai mentah. Pin sababi. Lada pim le ekamon ke jong lai mentah. Pin sababi. Anda utrai jisun wan. Anda boleh lah kang no ika jing kang. Hang ta pin yo ika buram jong belai. Pinong barok si ketua ngadon kamet ke bakiak ke bakoi.
Ngadon kapor ban sekriu try. Ngapen lek no kapor. Pin babi. Bat kata ka jing babi jong pi. Kan om dan jaga syu. Om dan lat syu. Bat kam dan jing man toy syu kata ka jing babi. Menta ngapen ken mau ye pi. Menta nga ong ye pi. Menta nga yato ye pi. Syakrina kloi yu jisu. Pensngau bahai yu jisu. I yu jisu. Kok ngok yu jisu. Yai baru jisu. Im baru jisu. Ai baga deka jingem ke jompi. Bahkan dia bakal mon ke jom belai. Ai baga deka jingem jompi. Bahkan don kata ka jinga dia bakal mon ke jom try. Da suspa ye kapor. Tu tip ye kapor ban syakri belai. Tu tip ye kapor ban mane belai. Tu tip kapor ban ye syam baru belai. Tu tip ye kapor ban pendam ban penrit ye dia kamat ba krau ba dan bor ye. Tu tip ye kapor ban pulih ke khatin jo belai. Tu tip ye kapor ban ai la ka jingem show try. Tip ye kapor ban try ban kata. Trip ekapor ban bela. Siuspa ekapor. Namar kini ki sni, namar kini ki por, namar kini ki ya. Saudong ka bagi i. Saudong ka bagi pai, ka ba ker kalang, ka ba ab ka day, tang ka jing sniu. Na ong ipi. Ladang iluti ekapor ka jong belai. Ladang itu ekapor. Ka jong belai. Ka jing sniu da ka ab ipi. Kecing sniu dah. Kaap ifi. Para bangai behai. Kau kian man ki behai jauh try Jesus Christ. Wat lu te kapor ke jong belai. Wat tu di kapor ke jong try. Kapor ke jong belai kalau ke bakordor sisa. Kapor ke jong belai kene. Kapor pin syakri try. Kapor ba pin mane try. Kapor pin syang kejat ke jong try. Kapor pin pulih ke tien jong lai. Kapor pin pendam penrit iladi hai kejat ke jong try Jesus Christ. Pelut kapor ba kam koridor. How try Jesus Christ. Hallelujah. Syashkor. Snap ika ke tien ke jong try. Na ong ipi. Ke jingwan try Jesus Christ. Ke bala hajan. Ke jingrong no. Ke bala hajan. What can sting? What let sting ya kene? Marbun ki bayi alap. Siapangga jingrong no. Siapangga jingwan jong try. Pilih sengiau. Pisah skor. Yulisi pi ke jingkran ke jong ki kalong syukran le no ai. Yulisi ke jingmut yulisi dan menu bermut ke ang ba oh kata jingkran jing kalong lalong melin. Syukran tandap pi kan sting. Pilih sting. Ngong pi ken ma. Habaki briu jong lagi kran. Habaki kun jom lagi yalap. Habaki syikri ke jom try ki kran. Kinom kran lem don kata ka jing kersoy musim koy. Kim kran lem da don kata jipun ki try. Kani ka por ngong ipi. What can sting? What let sting? Ka jing wan try. Kanom slam show. Ka jing rong no ro. Kanom slam show. Pen krak ia ladi. Tolong bela ready. Tolong pi bala kaloi banyak syam. Baru try Jesus Christ. Umul semua kau boleh angkup ni. Ki bor jingdom. Ki try dan bor bah ki brew kini ki siu berkanta. Ki bor jingdom. Ki try dan bor bah. Ki let dan bor bah. Ki brew kini ki siu ki berkanta. Ki bor jingdom ki ketak kini ki siu ki berkanta. Ki jingmut jing perkat. Ki ketak how to tit jabbing. Ki brave ki kurmar jingmat. Ki try dan bor bah ki bor ki jingdom. Ki brave ki msngau to. Kim champagne. Kim tip ba ki bor jingdom ki la try dan bor bah ki brave. Hakini ki sing ki yag ba menta. Husiar ko long kpa long kami ki kon samlakan tebat serang ki kon men suspa ke job lai. Husiar bagi ki sing ki yang ba kanta ki bor jingdom ki try dan bor bah ki bre. Naong ifi. Tapi ni like ni ki bor ki jingdom.
Mapindah nega jingka ke senam Yesus. Ka Bible ka angkum dah. Ketin jo blek keren kum dah. Pulih lang bat nga ka nega por ke bekenta. Sngap. Ketin jo blek ka angkum ni. Kolosai. Nega ba chila nang ka khat ka bakhat lai. Ketin ba angkum ni. Uba pelaj yang ni. Nega bo ke jingdom. Bat bala penken riak no yang ni. Syaka hima ukun ke jingai. Jom. Hau bang yok ke jing suspa. Ke jing map keng. Iki pop ki jonga. Ki pop ki jongpi. Hallelujah. Hallelujah. Yaro it try. Lada pikwa ban yok ke jing pelait na ki bor ke jing dom. Lada pikwa ban yok lait na ki bor ke jing dom. Ki ba syate, ki ba syakom na ki bor ke jing dom. Ki ba syate, syakom na ki bor ke jing dom. Lada pikwa ban yok ke jing pelait. Lada pikwa ban lait na ki bor ke jing dom. Kedon ke bor hau belai, kedon ke jingla hau try, kedon ke jing pelai jaga senam ke jong Jisu. Mari kelai syok try Jesus Christ. Wan hau try Jesus Christ. Ubelai, ubadap jaga jing eh, ubasingau sang eh, ubalek kata jing isnai ro, pinjok pediang ke jing isnai ke jong try. Uba pelai ya pi, uba pelai ya ni, naki bor. Kijing try dan bor. Kijing lihat dan bor. Kini ki bor kijing dom haki breu. Ublay ula suspa yangi. Lang ba kijing jingam ga snam ga jingo. Un sait un pengkoi. Ki kendri jong ki bor jing dom haka snam u Jisu. Kina tebut lengkot lengkai. Pin yok mat kijing pelai loy. Pin yok diang kijing lai loy. Haka snam ke badan bor kijong Jisu. Haka snam ke kentang kijong Jisu. Haka snam ke em haka snam ke koi. Ke snam ke badan ke power ke badan ke bor. Pin yok kijing pelai loy. Pin yok kijing lai loy. Haka snam try Jesus Christ. Daga jing isnai ke jeng. Daga jing singau sungai ke jeng. Ha ungi yok ke jing suspa. Na ungi yok ke jing suspa. Ula suspa ini. Umap iki pop jonga. Umap ke jing rengkang ke jonga. Umap ke jing duna jonga. Umap ke jing bambiang ke jonga. Usait ke jing tingit jonga. Upengkut ke jing jaklia ke jonga. Uya rap ke jing em jonga. Uya rap ke jing em ke jong pi. Ukershan yanga. Upen syait bor yanga. Uai bor yanga. Uneu belai ubanga syakri. Uba baha. Uba khoi. Uba hok. Uba janai. Om dan belai syut du waipat. Kebakat uneu belai ubangi yok. Bakat uneu uba kordon ubangi syam. Kebakat uneu uba krau. Bangi yok ban mane ya u. Ngiyok ban syakri ya u. Ngiyok ban i ya u. Ngiyok ban dami kejat jeng u. Ngiyok ban syongi kejat ke jeng u. Kat une. Ha ingin yok. Kum une uba krau uba dan bor ngingim dan syut de kawai pat ban ong yo try ngi dan tang kawai ban ong ku blai shibun Jisu melale bhai ka jim ka jonga mela sumar bhai nga mela kerenga mela dai nga mela rap nga mela leke ke ba bhatam na ka jim ka jonga mela kar khu nga mela kar shan pan shat bor nga mela suspa nga mela map nga mela sai nga mela pan khu nga mela thau thmai nga mela pan em nga ai ngo ye me Jisu me ai nga hima ga jume me ai nga ga jingam bam jukot me ai nga ga taga ban em bat me junom na junom haka hima ga jome nga dak ga jing sngongo nga dak ga jing ai ngo ye me kublai shibun Jisu ngine shakamen bangin ya lek kamen how try Jesus Christ halaka sni ini lek kamen ini shat kamen how try Jesus Christ namar ga jing lek bha ga jing uyanga namar ga jing lek bha ga jing uyipi para banget be kena ke kubor ni ke bor ke bekenta umen sima ko yu ai